haka ni kapor ka mentang anawan ra sepi ki sipongut ki Briew ki be im slem tam haka Bible ki sipongut ki Briew ki be im slem tam haka Bible ki long ubaningkong udi Adam Briew ubaningkong ba boleh utau Adam im hadu kendai spa lai po snem ubar Lamekh im hadu nyau spa nyau pu nyau snem ubalai mahalalil im hadu praspa kendai pesan snem ubasa Enosh im hadu kendai spa san snem basan Kenan im hadu kendai spa sipo snem Briew Seth im hadu kendai spa katar snem ubahnya Noah im hadu kendai spa sanpo snem ubapra Jared im hadu kendai spa Briew puar snem kendai Enosh im hadu lai spa Briew pusan snem bat kadu ba sipo Methuselah im hadu kendai spa Briew pu kendai snem ka Bible kaya per haga jingken yi snem bat ye ka jingken jong yi Briew ka Bible hak siti ka ba ar di Petrus lenong ka ba lai ka dekot ka ba pra ka ong kumne o heb ba ye wat glad ye ka away bakaway ka sngi ka long bat utrai kum si hajar snem bat si hajar snem kum away ka sngi namar ka jingkrau ka jong U Blei baki ki bomla ha Briew ha U Blei ki long ki bala dei na kata daw wat Methuselah ubadei Briew na ka Bible ubala in slem tam katkum na ka Bible pat kot hisngi ha U Blei sibun ye pi ki parlong ninsai kenduk pat ha ki wei ki video clip U Blei sibun